Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People of Shillong Circle ha ka khat pratarik unailur arjar apsan hapo ka jialam jong o president usamla kit boklang nongplang ringkat ka jiasan ranlang jong ki nongelam na ki unit baper ki lalet bani kandu ya u general manager jong ka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited bandawa baki company baper ki ba pentre ya kasurok foli nadu umshirpi terter ki day ban pinster no ya kakam kanang bakan omkta ya kalet kawan jong ki pajba. Hau kurwa bapa sikila patai kubor rengkat ki video ka sengkalapan pau bau general manager jong ka NHIDCL ulaai ka jing pentikena bala kumno kin persyang ban pendep no ya ka jing terai. Haki benta jong ka than opersyalong hau benai no opera arjar pesan lani hau benai kelalingkot arajar arpunrio. Kani kesengkala dawaru ya ki company ne ki kontraktor baki day ban maromot no kamkloy ya ki katukan ni ki benta ki balakta sikat day ya ka let kawan jong ki pajba ka balawanra ya ka jingdeng kali ka basirkai kamtam hakasi ningkong si thoding bat si saja nadu omshirpi hadu lat lomoba ki benta jong ka sinong saumer hajan sunnyside ki benta halat jong ka sinong maulot batlat lom shalong ki benta jong ka nyomer hajan Elephants Fall ki benta jong ka sinong pomlum hajan jong ka PHC bat kumjuru ki benta jong ka sinong banyun banlet shamliam ka benta ka beningkong mengiakran kolong halor ka Islam jong ki company ban pentrei ka di surok habang ila kentu ya ka NHIDCL baka di ban prestet mardor ya ka di surok kana kan mbu jinge ipat ba ti ka baar ka mengiakran yu general manager kolong habide bat ki benta ki ba pher ki ba perlong ki jing deng kali hati thai perslong kham tamak sni ningkong bat kasni thodeng bat kumjuru osi saja ka jingdeng jung kali ki ba pendik hinong le nongwan hi tigi benta jong than kadi ke jing sni oplat jong di surok ba kim chimla marmat satya na kaliang jong ti company ba pentre larang ipet nadu na kani ka than ka bai dei surok ki benta jong thai musirpi ka ba ar ka dei hangte po saumer jan sunnyside ka balai ka dei hangte po lat mauklot benech po lum silong ka benta po nyumer hajan Elephants Falls hangte po pomlum PHC bat kawai ha kitigi than bayon kidi samtli ki benta ki bawara ki jing dengali ba khrau ha kitigi than ki jongi kepala pentut ki nong nek nongwan beling kentu ye ki NHIDCL bahkan penkloi ki kam kolong ba ha kini ki khniat banai ki sabun ki samla kuli ki ban ha panile ki exam ki per ngim kwa baling ba ka jonga jing dengkali kan kata puli putih joki tina kaliang jung GM la kular rahmat jungi bun sesim khiai gani kam bat ngin salek hiru daga joint inspection ban penbha yi benta ki bal don kam molek kerki khana mon mata kali kawan jung pat ba bat ka benta balai ka bangi kwa apania keren ni lapan pau manasngi long ha ka bede kini ki company ki bawara ki nong trei barjela ki per hoi ni sungthu ki don kam ki nong trei henrei ni buru ke jing maham ba baro ki nong trei jung company bo per kidai ban penbiang ni kot kisla khana ganong kata ya ka songsuk songsan marbali ni hapan keren ni benta kolong ba hadian ba ka sokal asam kala khanra ki barjela ki bangdei ki trai muluk hangte po asam ki badai ki pala suba ki poiwer na po Bangladesh li si ki 8 poi banre tengen ha ka jela ka jungi lingba ka jingdon jung company kontraktor go per tena kalian juga seng ila kentu bat ila buru ke jing maham yu GM juga NHIDCL budi ban simkhya ya kani budi ban matha i company ba kinu kinong trai barjela ki badan po kathanya perslong ki di ban penbiang i kot kisla ki bobiang kanang ba kanong kata ya ka songsan ban ngim kwa ba kathan jungi ka kumakalong mata ka di kawe ni ki than ka ba ema poren ka songsan ba ngim kwa ba ki barjela kinong ki trai slong ne kinong songsan bo pura jong than dina takada ba nakaliang jung GM ula kubur bon ai ke jing trei lang bat ngir rengkat bat khaju ko por mikin turu iki dor barsnong bo per kinlong ki bo ngor bat ba pikir luar ka jing wan rum kerthap jong ki mender nasabar jong ga jela jong ri jongi khana mikin nomi olong kita ki trai snong ki pan yo pat se ta ka hok long trai war ban jit iki nong hikmat ru haki snem ban sawan tina kaliang jung GM bat mikin turu i dor barsnong bo per sai sien
bikin lagi jing trail peringkat bat ni